Ban pyllait na ka jingïalum briew ha ka shi jaka khamtam ha kum ki jaka ïew. Ban ïada na ka jingsaphriang ka jingpang khlam COVID-19, na ka liang ka Dorbar Shnong ka Sarikhushi hapoh ka Raid Marngar, mynta ka sngi ka la plie paidbah noh da ka ïewdie lang ïa kaba la pynlong hapoh ka jaka ba la ai sngewbha da ka Balang Katholik ha katei ka shnong. Ïa kane ka ïewdie lang kaba mynstep la leit ban plie da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh Constituency, ha ka jingïadon lang u Bah Balajied Rani, MDC ka Nongpoh, lem bad kiwei kiwei de ki rangbah. Lyngba ka ïewdie lang ki paidbah nongrep kin lah ban lait na ki jingeh kiba har rukom khamtam ha kum kane ka aïom ban die ïa ki mar rep ki jong ki, namar kumba long mynta ka ïewdie lang kaba mynstep kaba don ha madan Mawspeng Nongkhrah ka la jngai na ka bynta ki nongrep kiba na ka thaiñ Marngar bad kiwei kiwei. Kumta ban weng ïa kane ka jingeh la plie da kane ka ïewdie lang ha ka shnong Sarikhushi Marngar. Ha ka step kaba ki nongïalam na ka liang jong ka balang hangne ki la wan ban ïakynduh ïa nga kumba shi bnai ei mynshuwa ban ïakren halor kumno ban ïoh ban plie ïa kane ka ïew step ban ïadie ban ïapet khamtam ha kane ka por ba ka dang mih ka sohtrun bad kiwei kiwei de ki mar rep mar riang ki jhur ki jhep. Bad nga dap da ka jingsngewkmen ban ïohsngew ha katu ka step. Bad na ka liang ka jong ki ruh ki la shim khia ban pynbit pynbiang ban ïoh ïa ki permission na ka district administration bad ban pyndep ïa kiwei kiwei de ki jingdonkam kiba kum ka department, ka health department bad ka sorkar hi ki bthah na ka por sha ka por. Bad ngi don kumne ha kane ka step. So ban ai khublei kyrpang eh ïa ka mission, ïa i Father, ïa ka balang kiba long trai ïa kane ka jaka kiba la ai sngewbha. Bad ha kajuh ka por ïa ka dorbar shnong Sarikhushi bad ïa ka dorbar raid hapoh ka jingpeit ka jingkhmih jong u Syiem jong ka Raid Marngar ba ki la lah ban long ïa kane ka ïew step. Hangthie ha Nongpoh hapoh Mawroh ka dei kawei na ki jaka kiba ha ki por kiba kane ka khlam jong COVID-19 kam pat wan, ka dei ka jaka kaba baroh ki nongshong ïew, la ka dei na kine ki thaiñ, la ka dei na ki thaiñ Nongkhrah Nonglyngdoh, na sha thaiñ Pamrioh bad kumta ter ter, ki ju ïalum ha katu ka jaka ban pynlong ïa ka ïew. Khamtam ha ki bnai kiba pynmih, ki nongrep ki pynmih ïa ka sohtrun, mut kine ki bnai kiba mynta. Ngi i ba naduh 2 baje, 3 baje mynstep ka khapngiah ka ïew hangto Mawroh. Hynrei na ka daw jong ka jingwan jong kane ka khlam jong COVID-19, ha kaba kawei na ki daw kiba kane ka jingpang ka pur stet, ka dei da ka jingïapynïajan, da ka jingïakhublei kti, da ka jingïapyndei met ka jong ngi bad kumta ter ter ha ïew ha hat. Ngim lah lait na kaba kum kata. Dei na kata ka daw ba na ka liang ka jong ka sorkar ka la pyrkhing ba ym dei ban ïalum shi jaka, ym dei ban ïakhublei kti, ym dei ban ïadei ka met ka phad bad kumta ter ter, ym dei ban pynïajan. Dei na kata ka daw ki la mih ki jingbthah ha kylleng ka ri, ha kylleng ka pyrthei baroh kawei ban kiar na ka jinglum paidbah. Step ha kane ka jaka ruh kum shi bynta ban ïadon bynta na ka bynta ban ïarap ïa ki nongdie ki nongpet ki jong ngi ba kan ym khapngiah than kane ka Lailad Marngar, ba kan ym khapngiah than kano kano ka jaka kaba ki nongdie ki nongpet ki sngewdei ban die ïa ki tiar ki tar ki jong ki. Bad dei na kata ka daw kaba ngi don ha kane ka jaka na ka bynta ban pynsuk ïa kine ki nongrep bad ki nongdie ki nongkhaïi ki jong ngi. Nga sngew burom, nga sngew ïeit ïa ka jinglong jong phi kum ki nongshong shnong hangne hapoh Marngar. Lah ban ong ruh ba phi la long ka nuksa na ka bynta kine ki dong jong ngi shane, ha kaba ngin nang ban ïeng ha la ka jong ki kjat ki jong ngi. Te ka don kawei ka ktien kaba ong ba ka ïew ka long u thied snam jong ka ïoh ka kot. Bad ki ong ruh ba u surok u dei u budlum, hynrei ka ïew u dei u thied snam jong ka ïoh ka kot. Naduh ba la wan kane ka khlam coronavirus hapoh ka pyrthei baroh kawei, ngi la mad shibun ki jingeh, ym tang hapoh sor, hynrei wat sha kyndong ki jong ngi ruh. Nga na ka liang ka jong ki ka sorkar ki la shim khia shikatdei eh ha kumno ba lah ban pynsuk ïa ki paidbah, Khamtam ïa ki nongrep ki jong ngi kiba don shapoh nongkyndong. Na ka liang ka Ri Bhoi District, District Administration, ryngkat bad ki nongmihkhmat ki jong ngi, lada ngam bakla ka la don kumba saw sien ka jingïakren, ka jingïakynduh, ha kaba ngi pyrkhat na ka bynta kumno ban pynsuk ïa phi kum ki paidbah nongrep. Namar ba ki mar rep, ki mar riang, ki soh, ki pai ki jong ngi, lada ngim ïoh ïa ki jaka ba ngin die, kin shu long ki jinglehnohei, kan long ka jingduhnong kaba khraw na ka bynta jong phi ki nongrep. Ha kane kajuh ka sngi u MLA ka Nongpoh u la leit ban plie ruh ïa ka sem ap kali lane ka bus shed ha ka shnong Sarikhushi ïa kaba la mang na ka skim SRWP. Kum ka dak ngin plie kane ka jaka ïing ap kali kane ka por.